Adin arsngi balate bakalaja lalap ya kamet yap jongka wei kasamla ke badang arpulai snem kerta kabala song haka plastik bat la berat haka nala haka mit sngi nikong kabala le daki saungut kipulit nikong kilayo kem yo wei ubah hakmat jongka ni kecing penyap ya kani kasamla ubadei na kasnong banur hapo kejala perjab bat kipulit kila pengatru ya kilai ngut kiparlok jongu ki bayarap ya pan penyap ya kani kasamla katei kasamla ka basa penyap ka badai ka balatip kerteng kum kami tali ka basyong basa ha badal kolini jongka distrik Sirakpur bat ka patrai ha aitipak hapo kanong ba Chandigarh jongka jala Punjab bat Haryana katkum ka cingtip layathu ba hakamet jongka ni kasamla ladon chibun kidak jing mensaung ka ba kham susun ei kalong ba upa jongka uso halal ula ujor kam menchua ya ka jing syarabor jong ka khun jong u shathanat jong ka Sirakpur distrik halor balatip sha yo breu baju pendek ya ka khun jong u nadu kam menchua henrai ki pulit ki klem lei ya ka jing ujor ka panikong ka jong pa halor ka jing ja ka khun kumbala kanno daki bahaying jong ka ne kalanot kumta kala penbitar ya kinong snong bat kila persajor ya ka jing le jong ki pulit namar une unong sakeno ubah hakmat bat ki laingut ki perlok jong kila rapor ya kami tali hakapor khatwe siteng jong ka hinyo tarik menta ubenai ya kane ka cimpendik jong une ubruman la kapor nadu kam menchua la ujor da upa saki pulit henrai ki klemle ai une upa jong kane kalanot ulaya thu susu bayakane ka jing ujor lara da opisar toket Ashok Kumar hakate kasngihi henrai uni he opisar uklemle ai lakno ukpa jongkane kalanat kumta kinong sosnong kilayami puk bat kilayalum sabar jongka thanat Sirakpur hakamit jongkane kasnginikong panpan ya kahok na benta kane kalanot bat ya kaying kasem ka jongka halor kane ka jingje upa ulatawa badai batoket bne susu ya kane ka mukoduma ban lap susu ya ki wepat ki badon kti hakate ka jingtmu bat badai ban kemploy ya baro ki basakano kumta sa wepat uhe puliat upakerteng tipak parik ulayathu balari gestar ya ka mukoduma penyabriu persya ya kini ki saungut ki balasakano laingut nakite ki saungut kentup ya unong sakano bahakmat Sultan Muhammad bat ki nong yarap ki jong uraj amdeb ki padang petre ya unong sakano upasauru upakerteng uruhit layokem katba kakan hun pulit ila patru ya kakali ka balakano balapenon kam hakate ka kam runar une uhe pulit parang pa ula penrap susu bakakan hun pulit kadang toket ya kani ka kam batchian un sakem no ya baro ki basakano ki bala petre laptha ban le ya kapus murtem ban lap ya kadau batikna jong ka jingyap jong ka ne ka samla lapen kot uhe pulit barang ba khoble shibun ngisle kandu patha ki we pat ki video ki bakum kine lada pidei badang thamai soba kan mau ban subscribe bat jarap le ban share ya ka ne ka channel